Hagan ke step ngi sengo yo play ngi yo ban wan sa sisen ke jing ke bakantang ke jong trai bangin yo ban mani yo ji sunong penem tingi pediang sengo bhai phi ki para bangai baro ki bawan jan ban jangai saudong jong ke balang hangni hanong thumai pok se tingi pediang sengo bhai phi baro ha ke kerteng ke jong Jesus Christ unong penem bai je jongi ngamla kelam depan pau sisa ke jing sengo kemen ke bakrau ban yo i phi ki samla ke long keme ke long pakat ni ngela ban ye pendap ye ke ni ben ke bangin syong ke ni ke jing bakantang nginget bau trai un yo ban kerku ye ke por badang sa jong ka jing syakri ke jongi ke ni ke por te ke ni ke por ngin yo ban stang no ka jing syakri jongi yo jisu nong penem da ke bangir wai ke jing wai ke ba saus pa kandai pupra saus pa kandai pupra syapang unong penem pela Jesus im jonga nong penem pela hame jing im barok hoi ngai ha ka jing penem ngan yai kemen menta kasnam jome kasai ko janai nong penem pela melong kam jan kodor e hanga nong penem pela jame atrai be ngan yerwai tungin yerwai yenu jisu unong penem bapla para bangit be haduk anu dong bapla ila mat sisha ka jingem ka jongi ngin yerwai lang da ka bajeng ka ka jingwai bada din ka jingwai nga soba ban khot jai ba don bor pos ngam in yo ban pule ne ka tien ka jong blai bad ban pen kantang ya ka ne ka jingis chakri jongi ha ka jingduai ngin ya soba ban jenglang ngin yerwai ka jingwai Jesus im jonga dong pen impela ami jing imba rokot nga ai aka jing pen im ngayai kmen menta asnang jong
long bên im la vì lòng âm tan còn dore hanga long bên im la long bên im la ya bi atrai ba in ngan yai wai Haswa bang duai nganyok ban pule na kilai benta na kaktian kajong ublay nganyok ban pule na kitab Isaiah kalnong ko basaw huway kadakot ka basipaw bat kumjuru na kasiti upolo apostol syakinong room kalnong ka bakat san kadakot ka bakat lai bat kumjuru na kasiti ka baningkong upolo apostol Syakinong korin, kalnong kabakat lai, kadakot kabakat lai. Kikintin kiba ongkom niya. Tuwat syapting me, namar ngalong ringkat bat me, wat sngoma namar ngalong ublay jong me, ngan pensyad bor ya me, hoat ngan yarap ya me, hoat ngan kersyan ya me, da kakti kaman kahok jonga. Te ublay ujong kata ka jingkermen, tuun pendap yapi, da ka jingkmen, bat da ka jingsuk baro ha ka banget. Kenang ba pinyo nang roy kerhai, ha kata ka jingkermen, da ka bor umensim bakut. Te kumta ka yai sa ka jinget, ka jingkermen bat ka jingiet. Kini lai, henry ka bakam kongsan na kini long ka jingiet. Tung yaman pendam ha ka jingduai. Kumni atrai iwan bedam ha keslajat ke bakut ke jong me atrai su. Kumu pai lang ujong me atrai ya ban wan pat atrai. Sahisin ha kini ke step. Banyak ban mane ban dam bat ban khot kerpat ya ka kerteng ke bakut ya ke jong me atrai. Ngi ai ngo ya me atrai su ba melalong ringkat bat ngi atrai. Lingba kini ki benai atrai ki blalet no ha bangi kendu kibun ki jing e atrai su. Ban henre atrai ngi songo e me atrai su. Bat ka ketin ke jong me atrai ga yai pen kan mau ngi bangi nam dei ban shapting atrai su. Namar bakakti kaman ke jong me ka long lem ringkat bat ngi atrai su. Bat atrai su kum bakaktin ke jong me atrai su ka ong atrai su. Ba me ba umen sem jong me unyo ban ai ke jing suk atrai. Bat ke jing kaman atrai su. Hapedeng kini ki e baro. Bat ai atrai su bangin shanya ha me ublay ke jing kaman atrai su. Ni ai ngo ya me atrai su ba hapedeng kini ki e baro atrai su. Melalong ringkat bat ngi atrai su bat ngilong kumne bangilong menta atrai dei tanamar ka jing is ai ka jong me atrai dei namar ka jing ai ka jong me atrai bat dei atrai su nam nakdaw jing jing ku atrai ba methe se ka jing ka jong i atrai su ni ai ngo ya me nam ta kini ki baro hanre atrai su kuma ka ktien ka jong me ka pen kan mau ngi atrai su baka bakang kongsan ya ka jing nget ba ya ka jing kermen ro atrai ka dei ka jing i atrai hirap yang i atrai su bangila ben i atrai ki paramarjan ki jong i Yarap atrai bengilak ben ie ki nong shun ki jongi atrai su. Kam tam e atrai ha ka bangi duai man ka step bat ha ka bangi duai man ka miet atrai bat ha ka bangi duai man ka por ya ka jing duai ka jong atrai ka ba mehi atrai jisu malahi kai atrai. Ha kum ba ka ong atrai ka ketien atrai ba ong. Ma bi ki ringkang jongi kum bangi rungi ma bi ki belek sni ngi. Yarap yang atrai bangin don ka men sim ka jing et man kloi ban ya ma atrai su. Kum jo atrai ngi ban duai nam ta ka ni ka jiseng ka ba men ta atrai. Ya ban duai nam ta ki nong shim ben ta baro atrai su. Ngit scam atrai su kam tam ha ka bangnyok sngo ya ktien ka jong me no shakri jong me atrai su ngit scam ba barok ki jing pen sngo barok ki ki jing pen kre ki long ka jong bri han rengi tip atrai ba ka jing pen janai kan hiana ka khet ka jing is ka jong me long lam ring kat ba shakri jong me ban yang man sami ka ktien ka jong me atrai bat kum jo shim lang yang we pe baro shim ki khmat ki jong atrai shim ki khmat ba kan jaman sem ki jong shim ki donut ki jong atrai play atrai su ki donut ki jong ai ba ka ktien ka jong me ka nyok ban so thi ki donut ki jong kanang ba la ban long atrai su kaya ban long do long sna ma ka jim ka jong ni ba man ka sngi atrai ni duai pen ka tang ni ka jiseng baro hak ti ki jong me hak ka teng jong Jesus Christ amen Gen teng biang de ka por ka jing shakri ka jongi de ka bagir wai ka jing wai ka ba sauspa saupun riu sauspa saupun riu unong wai shemen sem ukhat yang ni bagin wai ngen ye ro ya kerteng Jesus tongen wai ngen ye ro ya kerteng Jesus Nang pen em ba pala ba kodo, deus em ka jing sok kono blay blakar ku, rwai yero tang yo u barbor. Tongen rwai ngen yero ngen dem em hu Jisu.
hakik jat ki jong u ngin yangu kom jing sle ba yu bi gen kan tiu nam jong u ngin pen her jing ro klem kut shu ka jing rwai ka ba saus pa sau pun riu Tungin ruai ngin yaro ya kerteng ujisu nong pen imba pela badon bor e usim ka jingsu kunu blame agerku wai yaro tang yau marabo Tungin ruai ngin yaro in dem sim ujisu agik jat ki jongku ngiyangu kum jing sle ba yubi in kin tiu nam jongku in pen her jing yaro dem kuchu Agerteng ba kodor Dei kerteng ujisu Anten im yaki bril Naki po Unong pedim bakrau Utrai blas lemau Nakabur ujisu Gila jor Tungin ruai ngin yaro in dem slim ujisu agik jat ki jongku niyangu kum jing sle ba yubi in ken tiu nam jongku in pen her jing yaro dem kushu In angkai pan yaro Yujisu nong pen im Ageleng in pen na ka gospel Akani ka perteng Namar jong kungi im Shen ham neng in wailang malangel Tungin ruai ngin yaro in dem sim ujisu agik jat ki jongku ngiyangu kum jing sle ba yubi ngin ken tiu nam jongku ngin pen er jing yaro dem kuchu ngai ngu yo blai ha ka de por yo ban wan ha ka de ka jing ka ba kan tam kham tam ka de ka por ani ka tayo ka ba kal air Christmas ka la be hapdeng jongi kum ki benge wat ki bom ngai tu ki kan mau ya ka jing wan long breu ka jong jisu sha ka ne ka perthai ngela rwai man tan ni ka ne ka jing rwai Siapang ke kerteng ke bekordor ke kerteng jisu ke bapen im ya ki breu na ki paparo ngi don mentah ka ne ka jieseng na mau jisu la penem tengi sngau ban don ban ong ka ne ka por ngi don ka jingkit kle na ka benda ki weipan ki mompat mat ya ka jing penem ki mompat pedang yau jisu ka donut ke jongki ngi nom pet jengai tu ngin pet tang hajan haying jongi gidang don ki ban sim ki bakodo ki mompat pedang yau jisu hagan ke por tungin syakri yau trai de ke jing tuai ngin ya saj hagan ke por na ka benda ki tu ki ban sim na ki jing ki sam jongki par banget lau pala ne ke kemele ne ki khon ki banang jengai nau jisu tungin dia thoi ki hau jisu hagan ke por bangin duai ki bakin pedang yau jisu hak kumunong penem basimet hak jingem jongki Tuan dah yo ban kerku para bangi pi je ke por ngit badon na pedang jongi ngi struggle yala ka jong ka jing namar ki don ki ben sim ki bakaro ban yele persya e ka mon ka jong blai ngin duai na ka banta jong ki ka ke por ka bar tongin duai ka ke por na ka banta ka ne ka tiu Christmas ka bangin sa yo ban rakhi ka kar santrik
Hoi ngim yo shu bandar ki kumba jule akisnam ki balai no. Handai gani ke por ke blay usha yang i bangin le ngin long kum ni. But gani ke por ke bangin mat kampa. Ya ka Christmas bashisha. Ke balong haka donut ke jongi kum ki bangej. Mdai chutang shabar. Tingin duai gani ke por ya kini ke tiyo. Bo blame kran ki jing ki bangej baro. Bangin perkhat sepang ke jiwan breu jong Jisu kumnu la panem yang ayapi. Bat kumnu ngin aingu shisha yo blay. Ubal i yang ayapi. Ula ayo kon jong Jisu Christ. Bat kumnu ngin mani yo hakane ki teo. Bat amdai tangkata handai silatal ke jingem jong ngin mani yo Jisu nang panem. Bat ngin long ki nang pla yo Jisu syaki waipat. Tongin duai kan ke por ki program beper haki jing mani ke jongi. Bau blame kren ya ke kubur Christmas lang baki pulpit haka sngi art pusantre try on yo ban wan jingo lang bau ban simakho jongu ban kren ya ke Christmas haka download jong ki bangai na tu ki khana ki samla haduk ki long ki me ki long pa baro ko pai Kristan ye don ke kubur ban ya thu sha ke perthai ngin dwai komno blame yo ban kren kerpang ya ke kubur Christmas haka jingmane ke jing shekri jongi hakene ke sngi arpusan trek tram dorang kat kini ke sngi manan hadu bangin yo ban ye shonglang ban shekri yo trai hagado ke sngi kabala itu ngin duai bau Jisu lawan na benang shek perthai kumunong pelai lod wala pen emi ki ben sim ki bakodor wala pelai lod yang jing temrau jong ke pop kidang don sipun ki basya temrau tran pelai bat ngin duai rum ta ki bapang ki basitom trai lawan na benang shek perthai kumunong penkia pan kot yaki jingpang babon jat hakane ke perthai u Jisu dang long ju menatasi pom jikot tingin dwai kan ke por ngin yathu yaki bahai ngasem jungi da ke kerteng yaki jing sitom ke baki don hakane ke por ngas soban khot yapi kan ke por sapa ban ra ke ti la da don pedeng jong pi ke pang sitom la ne yanu yu pi kwa ban dwai ra ke ti kan ke por ni ban ya dwai kan ke por hoi ngidon si pon kikti belara kan ikapon ngidon ke jing panga kamet dai tungin duai Jisu nang penkia Jisu balawan berstang naka sing oi timra na sam kimra nang taulawan kum ubaret rai udeu nang pedem nang penkia ngenia dualang kan ikapon tungin dia duai atrai Jisu bakar bi i jona ke por ngi aingu yame yoban wana kan ke jing ke bakantang ke jame ko Jisu be nyai ngo yeme go try babela pa yo kon jemu Jesus Christ unang penem bapla hakane ke perthai melawan ban penem yang iko try ngi don hakane ke jing ke bakantang nama mela penem yang iko Jesus be ngim hun tang ba mela penem yang iko try nginang don sibon ki ben sim ki bakodo mempat mat yeme mempat diang yeme ki barang yele persya yeme ke bam ajaka yeme ko Jesus be hakat download jongki try ngi dwai kan ke step naka benda kito naki yeng jongi kum ki bange ki don ki pala ni ki kemela ni ki kon ki mempat mat ye Jisu kum nang penem ngi dwai penem ye ki ko trai kren ye ki ko Jisu be ya jonga ngi dwai ya trai naka benda ki ki ben sim ki bakodo penem ye ki ko trai ki dang don si bon ha ke ri ke jongi ki ban long kita ki dong shun ye Jisu ki basa nar pna ye me da ke jingem jongki trangi dwai kuma ke Christmas men kren ye ke kubor Christmas ya ke jing penemai ya ke perthai baro ke wai ki bala jot bat ki bala rem trangi dwai ye ke por ya ke jing ke Christmas ke jongi trai kren ye ke donot jongki bange kren ye ke long jing long sem bangin pen krau ke jing ro ban mane ye Jisu haki donot ke jongi atrai bangin pet bangin yet kamba hadu kat nong la i jame kat ni mala i jangi kat ni ke jing i ba ka ba kra mel ai lo jong kon jome penem ye ke ri ke jongi penem ke men sim ke bakodor ki to ki bala shat tem rau ha ka kiat how drugs we shat tem rau ha ki kam aurea ba ki wai ke jong kan ke perthai mela wan ko monong penem ba nong pelai lo Jesus be ngi dwai ka tang jome men yo ban pelai lo wari ki na ki jing tem rau jong ka paparo ko trai Jesus be ya jong ha ke por ngi dwai na ka benta ki ba pang ke ba shitom ki ba don na pedang ke jing ut jing sumka met ke jong ki ko try ki ba haji ki ba don hospital ki don ki par bange jing hak lenge jaka try be ki ba don sebar wat na ke balang ke jong yang de ki don ki par bange ki wei pat ki jaka ke jing pang shitom jong ki ba ra ki ti ke ke por ngi ra ke ka tang jemo Jesus ya thu ke jing pang ba don ke bet ngi dwai ke tang jemo Jesus na pen kia
wat unang panem men pelai luj war na ke jing pang shitom baro ila tuai da ke jing ha ke kerteng ke jong jisu pengipan amen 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 ngidon kan ke jing pentip ha ke ke por na ke leng jong ke jiseng kan thai la kerpat ya baro ki parabangeng bakin sngobha ban pen poino ya ke jinglom na ke benta ke Bible Society bat sngobha ban nyeu lupa bat tep haki envelope bat nangta kila pat ban tep haki syang jingkan show lani ai haki nong kit kam jong ka ji sangkantai kene gade ke jingkat pat na gadang ka ji sangkantai haki ji day bat ke jinglom na ke benta ke Bible Society sawa ban tep envelope nyeu yaki bo hagata ke jingkan show ka balabu habar lani ai haki nong kit kam jong ka ji sangkantai kene ke ji pentip kawan sekretari jong ka ji sangkantai balang boleh nong thamai kabang aku aman pentip na kabanta ka Christmas ka jiya seng Christmas ha ka arpusan tarik kan long na do sipau beje kumba julong but ha ka ne ka por Christmas ngi ko ban kerpat ya pigi para bangi ban ya be ban ya wan lang shaka ne ka jiya seng ka ka ski ka bangin yo ban ya kamen ta ka wan hayi mane bangin yo ban shakri yo jisu unang panem bada ka ne ka sipau beje nong kren Reverend Kenong Plo nang ta ka ba shipaji pat ngindon ha ka ba shipaji arbaji nginyo nong kren Reverend Dr. SD Karmo Plang tikani galong ka program na ka banta ka Christmas tingalaw tuai ngingej bau play un kurku un dorengkan na ka banta ka ni ka jiseng Christmas ka jongi te tu play un kurku ha ka ni ka por nginyo pat ya ka jiyate slok nakaktin ke jongblay na iu evangelist ke jongi tain de iba perkat sun kon jong ke balang nang di hinapo balang nong thamai pok se te hakan ke por ba perkat kumwe ni kinong tray jongi gela duai ubai la penmi ula khat tran kor khu yengi hakan ke step ipdiang sngop hai pi kum shakri jong tra ban ai ka kubor nakaktin ke jongblay hakan ke step tu blame kor khu ye pi ban gen ken mau ha ka jing tuai u blame kru yoro try I pastor I bayalam ye ke jing seng ki rangba jang ka balang ki long kmi ki long pa ki para samla ken thei bat chin rang ai khu ble pi baro ha ka keteng ka thiam bat badon po tam jong try bo nong punim jong yu Jesus Christ nomor kala day atat ka tayo Christmas te ngayang hani ban ai kublay Christmas basuk pat bakamen ya pi baro na kalyang jonga bat kayang kasam jonga haka kerteng ka jong jisu to ai bakani ka Christmas kan long ka Christmas ka ba dap jingkerman haka ni ka step ka phang ka ba ngin yo ban pai kadai ka phang ka ba le sing ila ju yos ngo na ka we ka por skoi ka por henry nyempat dadon than ki sermon ki jingkran ki ba long specific phang ka ni ka phang but ha ka ni ka step ka jingkran ga jongaru kam dadai ka long specific henry ka long gelum ka long general phang ka ni ka phang ka padeng jong ka ni ka jinga te is lok ha ka ni ka step ka desh phang ka jingkerman but ha ka we ka por ha bang adang pulia ka we ka jingtho laong hang ta ba ka jingkerman ka de tang ka jing mudur ka jingkerman ka de tang ka jing mudur but ya ka ni ka jing ong la ya thu ha ka context ba ngidon kam le yu blay ubri ula ban im hi ubri ula ban progress ma ula ban ya chakman ngimdon kam yu blay ngindon kam le yu blay te blay ngin kermen how tau blay bangim yo I ban ngim tem ngim ka jing kermen ka de tang ka jing mudur bat kani kala jing tho kala pen ketik jing mut nga ban perkhat phang kani ka phang jong ka jing kermen ka kata ka jing kermen hatu ka jing kermen ka de shisha mo tang ka jing mudur tungin yo ban tuai
Pajungi ba habnangi duai hame akan ka step shishangi long kibrio kiba thli kiba suda kiba mdoni eruem ringi phash me ublei badap ka jing ai bat ka jing start ka ba kraw ko try ngi up ye me ngi khmilen ti ko try me ngi duai bo men siam je me un pasyau haki dono jingi ban pan shai ko try ban ai jing kermen ha ka jing em jingi ban tips cam mo men long ublei ringkat ban ngi try ngi duai ngi pani ka ni paro ka kateng ka jong jisu amen. Kabenta ka ba I nong pulis sedang layak bon pulis ka day naka stipul skinong koren ka baningkong ka khot ba ka nong ba khalai khot ba khalai ka ba ya thu ingis phanglai tili kita ki jinglong ki ba pol ong ba ti kumta ka yasa ka jinget ka jingkermen ba ka jinget kini ki lai hendrai ka ba kham kong san na kini ka long ka jinget bun sin nge layak sngo shaphang ka jingkran shaphang ka ni ka jinget Chipang ka jing kraw jung ka jing ye chipang ka jing rang kam ka jing ye ba kum ta ter bat kum juro chipang ka jing ye henry ha ba poisha ka jing kermen bun sin ngim ngi skip no ya kan ye nambar ngi perkhat bangi la suthu ka e ka tang ka jing kermen henry ha kan ka step ka dei tang ka jing persyang ka beret ban persyang ban suthu ka e ka ne ka jing kermen ka ba ka ktien jong ble ka keren baro ki brio hakani ka perthai baro ki brio hakani ka perthai lada dei ki ba nget blai la ni dei ki ba nget blai lada dei ki beduk lada dei ki baruspa lada dei ki ba hok lada dei ki ba pop baro ki brio ha ka perthai ki kermen ki don ka jingkermen om don way brio ru ubam don jingkermen baro ngi don la ka jong ka jingkermen ngapet ya ke dictionary ke patai phangkani ke jingkermen kum ka jing khmi lenti ya ka jing pendap ya ka ta ka jing kwa lani ki jing kwa lani ka jing ang nut ya ka ka banja bat ka jing sung thu kulum phang ka jingkermen ka dei ka rukom im bat rukom perkhat ka ba plet jing mutang haki ki bha ki batei bat kum ta ter positive thinking ma ka but habang nga puson nga okay kani ka jingkermen ting nga kat bang adang penkre nga phai but ye kulie nga yo ban phai ban pet khandiat chapang ka bakani ka psychology ka dem ka don ban ong chapang kani ka jingkermen namar kani ka jingkermen ka de ka ba ka de ka badan hapo jangi ma ka de ka ba mi na kata ka jingmut jam perkhat jongi ki priote ka don kam ban sothu chapang ka psychology jong ka ne ka jingkermen ka psychology ru ka batai chapang ka ne ka jingkermen kum kata ka jing perkhat basyai bat babha positive thinking bangi perkhat positively ya ka ba ubrio udai bandon henreha ka psychology lawan ra ya ka ne ka jingkermen sha ka kerdan jong ka jing sngo emotions namar ha ka psychology ki keren chapang kita ki bre ki badan ka jingkermen ka bakraw high hope bat kita ki jingkermen ki badan ki jingkermen ki beret low hope ki don kum kita ki bre bat kat kum uni u psychologist u kerteng u Charles Snyder u ong baka jingkermen ka dei ka rukom perkhat ka basyai bat bet positive cognitive state bala pensyong nong rem hakata ka jing shai bat jing tikna ya ki thong jong ka jing im bat ka jing don jong kita kilat bat kilenti ban pendap ya kita ki thong uong ru baka jing don jing kermen hopefulness ka dei ka ba a jing im bat ka don lightly ke benta kini ki benta ki long ka baningkong ka dei ka jing shai kedar ya ka thong lani ki thong kabar ka dei ka jing la ban thau ya ki lat ki lenti ban yo ai kita ki thong bat ka balai ka dei ka jing la ban yai penim lan yai kershan ya kita ki lat ki lenti ha ka ban yo ya kita ki thong lan ki goals ha ka jing em ka jangi bat na kini ki jing so thu lapan wandor ya kata ka hope therapy ka rukom sumar daka pendon kam ya kani ke konsep jong ka jingkermen bala pensyong nong rem ha kata ka rukom perkhat tang ya ke ka babha ka batei bandon ka thong ka basyai bat kum ta ter te kani ko hope therapy ha ka psychology ki pendon kam na ka banta ki tu ki bre ki balong depress ki balong ki ba shus musi ki bom don jingkermen ki ba
pet ya ka jing em ki ba pet ya ka perthai tang ka jing du jing kerman sunate ki panan kam ya ka ni ka hope therapy kumnu ki panan kam da ka bale ya ka ba uni u Charles Snyder u ong but ki don ki we ru hendrai ngin pilot chakata te haka philosophy ka jing so thu kelum haka philosophy pang ka ni ka jing kerman ka don shibun bha ki jing so thu hendrai tang ka ka balong kelum ka balong general nga wanra ane kadai bakata ka jingkerman kadai baka jingkerman kadai ka jing angnut lani ka jingkwa ya ka thong bat ka jinget baka jingmi hakata ka jing angnut ya ka thong kalong ka bala hendrei bomtikana ka ongne hope as a combination of the desire for an outcome and the belief that the outcome is possible but not certain hendrei ki don bon jat ru ki jat philosophy ki ba kentat ya ka jingkerman ki ong ba ka jingkerman ka de ka ubriu bakerman ude ubriu batlat ma ude ubriu ubatlat namar habangi kerman kat kum ka kini ki philosophy ki ba kentat ya ka jingkerman ki ong haba ubriu ukerman kamut upet na kani ka perthai ka basisha syakata ka perthai ka ba maya ka perthai ka ba mtip kini ki jing ki ba ki ubriu ya kendu kani ka perthai menta kwa ban yale persya ya kini ki jing kwa ban job ya kini ki jing te kumno ule ban laj na kita syukerman no ban usyukerman no bakadon sakaway pat ka perthai te gini ki jai philosophy ki kentaj ba ka jingkerman ka de ka basisha hendrai ki don pat ki wei ki baong ba ka jingkerman ka de ka kata ka jingkwa desire ka jong ubri ma ka de ka badon pa hapo jongi baladangi pai ha ka politics lane ka economics but ki wei ki tanat lane ki jing perkhap jong ki brio ka jingkerman ka de ka jing up khmi lenti ya ki babha bakin orlong balle se kat kum ka jingkwa la ni desire jong brio ada pi pai hangno ka politics ha ka economics ha ka social science hangno ka don bet ka jingkerman bat kata ka jingkerman ka jing song thu kulum ka de ka jingkwa baki ki babha kin saja hendrai ka pat ka banga kwa wanra anak ini lada pi pai ka psychology philosophy fin pai ki isang no ru ka social science ka jing song thu ya ka jingkerman ka de ka ba ubriu ule ka ba manga kung ubriu ngale nakwa jingkerman kumno ngale ban yo ya kata ka jingkerman kata ka de ka batte lang kulum lang lada pi pai ka no ka liang lada ka long ka psychology philosophy like kiwe ka de kata ka jingkerman ka ba manga nga tre manga nga penmi manga nga perkhat manga nga ngale bangan yo ya kata ka jingkerman te rangi ni pai pat ka bible ka ba ka bible ka kren syapang ka jingkerman lada pipet na ka bible na sedang syakut kamdon kata ka dekhot ka balong syai kedar ka balong explicit syapang ka ni ka jingkerman lada pipet syapang ka jingiet upol ya thu ba ka jingiet ka longkum ni lada pipai ka jingiet la ya thu ba ka jingiet ka longkum ni ndrei lada ngi pa ka jingkerman kamdon kata ka ki dekhot bible ki ba syai ban om ba ka jingkerman ka de ka ni ndrei lada ngi pet par ha ka bible na do ka old testament hadu ka new testament kani ka theme kani ka phang jong ka jingkerman ka yai mi bat yai mi nakaway ka kitab sakaway pat wala dang ipet hakini ki jingrwai shaman siam ki bangirwai katu ka jingrwai shaman siam bro ka dei ka jingrwai ka ba unong rwai shaman siam mi nakata ka jingkerman ba un saya syam yo try mi nakata ka jingkerman ba try ula pen mi mi nakata ka jingkerman ba try ulong babha bat kom ta ter te ha old testament bat khamtam haki jingrwai sam ngin syam shibon ki nuksa ki bakran syapang kane ka jingkerman how try nginum pulelot ngan shu ai pi khandiat ma kat kasam ka bakhan riu ka dokhat bakhat khandai ka bashi spa khat khandai dokhat bakhat saw ka bashi spa khanyo saw phunyo ka dokhat ka bakhat we jeremiah ka bakhanyo dokhat bahnyo bat kiwe ki buon bha
Henry bun sian pat haga testament ke berem ya kani ke jing kermen how try las ngotu kum kata ke jing shania how try trust kani ke jing kermen las ngotu kum kata ke jing shania how try kat ba ladangi pai pat shaka testament ke batmai kam tam haki jing tho jong upol ya kani ke jing kermen las ngotu kam tam hakata ka jingwan arsien jong utra Jisu eschatological utra Jisu sawan pat haka testament ke batmai lahika yengi bakedon kata ka jing perkhat kata ka theology kata ka tension kata ka jing ling haka jing tho jong ka New Testament syapang ka ka ba utra Jisu ula dap ban pendap already done maka ka ba utra Jisu la dap ban pendap haba wan syakani ka pertai arhajar snaman shwa ula wan le yu ban yalap syapang ka jing kala bomot wan ban le yu yalap syapang baka hima jong utra kala sedang menshwa ki don ki hima ki beper ki don ki hima jong ka hima rom bat mentau Jisu wan ong mentang ala sedang ngan sedang ya ka hima jong bat Jisu la sedang da ka jingwan jong la sedang ya kata ka hima already done men ba udang don ha ka pertai Henry ong ru utra Jisu ong ru ba ngan salet nya pat Henry ngan sawan pat Jisu ong ngan salet nya pat ngan sawan pat te kadon kan ni ka tension hakata ka ba utra Jisu la dap ban pendap bat hakata ka Jisu umpat dap ban pendap nomor umpat wan arsien mar ya ka hima jong utra Jisu on pendap pura hakaba baro ki jing thau ki jing penlong kin dam krop akhmat jong trai bonong ublei utra Jisu ude utrai ya kata umpat dap ban pendap kadon kata ka baladap bat kata kadon ka bampat pendap ti hang ni hapdeng hapdeng ladangi pule ya ke New Testament kam tam ke jing tho jong Paul yakini ki artli ki jingja baladap bat bampat dap yaki banget lakhot bakin upkermen how try Jisu wat hapdeng ki jing tenju ki bakrau hadu kata-kata namar kapor kan sapoi shen min sim tayo ngi layo sngo ya ka bai pastor bi no plu la kan chpang kita ka jing sha shitom jong ki kristana ka spas nam bani kong balai ki sha shitom namar ki upkermen kida upkermen dengong bau tra Jisu on sawan pat mau un sawan pat kata ka jingwan arsien jong Jisu ke Perusia kan sawan no shen hoj menta arhajar snam menta wat lada arhajar snam kalaya Henry kani ka jing up kami lenti jongi ya kata ka jing pendap ya ka hima jong blai kadang so bat u dadu menta hapo jongi namari kermen scam bakata ka sngi kan wan wala da kata ka jing up dengong jong ki para benget ha ka spa snam ko banikong ki ong baun sawan no menta kam shem laja menta la arhajar snam kalaya kembar arhajar snam ban ngidon menta hatu kata ka jing up kermen jongi o tribe on sawan pat kalakut no kadang so kadang u da po jongi bau Jisu on sawan no he kum no ngitip be kata la da pi pule ya ka New Testament borok we ka ka ba yeng ka ba pau bha ka ba shai bha ka bau Jisu kran syapang ka ka hima jong blai ka dei bau Jisu on sawan pat baka jingwan arsien jong Jisu kan saja kan salong kam dei ka jing mudur kam dei ka story ka ba kini ki apostol ki tho la ni ki nong tho jong ka Bible ki shu thau henry ka dei ka jing kermen ka ba shisha ba new tra Jisu on sawan pat da shisha te ka ne ka jing kermen bat ngakwa ban penya pher hang ni ka ni ka jing kermen kristan mar nga ong meneh ka sedang baro ta ki breu ki kermen nada pi pai sho banget belai u kermen u banget belai u kermen mengi ki blong kristan ni kermen ki we ki bomlong kristan ro ki kermen ka ni ka jing kermen jongi ki kristan ni ngala ban ong ka jing kermen kristan henro shwa ban poi sha kata pat ngakwa ban ya byang shadian khendiat banyak macam dia kendiat ladon ki boong kadon ka jingkan tho kadon ka jingkan tho khamtam ya ki kristan ki ong ba ki kristan ki la kermen palat ya kata ka perthai ka bansawan ki la kermen palat ya ka beneng ka bansawan ki la kermen palat ya kata ka hima ka jong trai ka ba kan sawan ngil hadu ba ki la klet no ya ka ni ka perthai ka ba menta
haduk bakilak kaliat no ya kan ni ka perthai ka bamantah ka bayadai bat ki keren nasibun ki bentah ka bayadai bat ka mariang ki environment ka bayadai bat ka politics bat ki social issues bat ki wei ki ong ba bun ki kristan namar bangila perkhat palat ya katai ka bansawan ngila matla no ya kan ni ka ka ba don mentah khamat jangi te kan ni ka jing perkhat ka long ka babakla mo ngim dei ban perkhat ba tang bangin kadon ka beneng ngin salet chata shaka ka beneng ka bobam jukut bakani ka perthai kam ngim don kami isu ngila ban le kat baman im kat baman ngim tre ban ya dei banu ngim tre ban ya involve bat ki brio hakani ka perthai ngim dei ban perkhat kun ta namar la dau try udai jong ka beneng udai try jong ka khando ru kom jo bat ka gospel jong honest ka bakhat nyo ka dokhat ka bakhat saudu country ka hikran ko jisu ong ba phi long jong ka perthai hendai phemdei jong ka perthai nginang don ha kani ka perthai hendai ngimdei jong ka perthai te ngashwa ban ne kata te ke ei kani ka jingkermen kristan kat kum ka ktien ka jong ublei ka de ka jing song scam haki kular jong try bat ka dak bat kadang jong ka jing tikna jong kita kikular kadai ka kam bat ka jing le ka jong Jesus Christ completed works of Christ ka jing kermen kristan ka shat tawer ya ka jing long try jing long kle jong Jesus Christ ulong mo uskong pedeng jong ka jing kermen ha ka jinget jong ki kristan meneng ong kiwei ki tanat kiwei ki ka philosophy ka psychology kiwei ki jing perkhat ki ong ba ka jing kermen ka de ka bau breu ma nala dia umi ukermen ya ka bapa hendai ha ka jing song thu jong ki kristan ka jinget jong ki kristan bat kum ka jing hikai jong ka bible ka jing kermen ka jongi kamdei ka jongi ka jing kermen ka jongi ka dei hakita ki kam ki bau jisu la dapan pendap ka jing yapat ka jing mi pat jong jisu ka hima batmai ka jing im batmai ka bau jisu wai yones kala nong ka basan dukat barusan ko ong ngaong happy ya ka jing shisha ba ka por kan poi kapor ka lapoi ha ka ba ki bayap kin yo sngo ya ka suru khunu bre bat ki tu ki bayo sngo ya ka kin yo em ka jing yap bat ka jing mi pat jong jisu ka lapan ka la khong pong ya ka perthai bat ka ai ka jing itu bat thamai yo khon ben rio ka jing kermen kristan lapan shong nong rem ha ka ni ka jing itu bat thamai bala ai do kres ha kita baro ki banget upenlong yangi ken ki jing thau bat thamai Kolosai kala nong ka balai ka dokhat ka balai hadu ka basaw ko ong pol ong kumne na ba phila yap bat ya ka jing em jong phila buri lam bat ukres how blay ka jing em ba shisha jong phi ka long ukres bat haba mi pau te ma phiru phen mi pau lam bat u bat yo banta ya ka burom ka jong u ka jing kermen jongi ki kristan ka de ka jing ab dengong ya kata ka jing pendap bapura jong tra jisu haka babaro ki ba akhmi lenti kene shem yo u haka ta ka buram makrau ni hadu manta wala dang ong e pi araja snem kala kalayat rengi dang ab dengong ya kata ka jing pendap bapura ka bau jisu ongan sawan pat bat ngidang ab kermen kata bat kata ka jing ab kermen ka jongi hau jisu ka de kata ka jing kermen kristan ka ba penya pher na ki we pat ngem ab kermen da ka bor la de ngem kermen da ka jing la jongi rengi kermen ha ka ka bau jisu ulale bat pendap na ka benta jongi ka baningkong Petrus ka dokhat ka lenong ka baningkong ka dokhat ka balai hadu basan ko ong tungin aingu yo blay bat yo kpau jisu Christ bau tra jongi namar ki jing isnei bakrau jong u la ai hangi ya ka jing em batmai da ka ba pen mi pat yo jisu na ka jing yap ka ne ka pendap yangi da ka jing kermen ka ba em tungin andar lan me ka tu ka kentien ka ne ka pendap yangi da ka jing kermen ka ba em kemun kata ka jing mi pat jong jisu bat kum tangin pet chakmat ban yo pdiang ye ki jing kerku ki ba blei ula bu na ka benta ki breu jong u bu ya ki ha ki beneng na ka benta jong phi ha ka ba kimla banput lani du no lani sep no kilong na ka benta jong phi ki ba da ka jinget lari kendong da ka boru blai ya ka jing penem bat ka jing ka balapan kre bat sapan pau hakata ka bakut jong ka por ni don ya ka jing kemen ka ba em how tra jisu na mar ka ka ba utra jisu ulale ti ha ka por
Nyanya pai pat shkawai ke bentak mene ngalo ong mene deh hatu ka jingkermen jongi kadai tang ka jing mudur ngakwa ban jubab ya kene ka jingkeli hatu ka jingkermen jongi kadai tang ka jing mudur ka beningkong hoot ka jingkermen jongi kadai tang ka jing mudur lada kata ka jingkermen ka kentaj no ya ka jing long try jong uji sukres baladangim yo ya uji su hakadono jongi Kolosai kalau nong kebeningkong kedekhat kabar penyu hagi bentaba khadu jang katu kedekhat ka kren shai ka ong ba ukres hapo jongi ka jingkermen ya keburam ukres hapo jongi ka jingkermen ya keburam ladangi scam ka jingkermen ha ka jingyat klem ujisu ngi penchong nong rem ya kata ka jingkermen tang hal ngan pai biang syakani ka psychology namar kalong ka badan kam haka psychology ka kren chapang kani ka positive psychology but kani ka positive psychology la pensyong nong rem haki lai teli ki kendon ka baningkong ka dai ka jing be pendap ya kita ki jing snow ki babha positive emotions haka jing im ka bar ka dai ka jing penlut ya ka bor ka sor ka sap ka phang haka ban yo ya ka jing hun bapura to obtain abundant gratification but kabalai kadai kajing penon kam ya kajing la jongi ban em ya kata kajing em kabalong kam halor balada syem kelum ya kani kajing songthu but kajing batai jong kani positive psychology kabanjur ya kajing don kam ban yo pediang ya kata kajing kot kajing khia kajing suk ha kajing em health well being and happiness dai tang ha kamet hindai ha kajing mut jeng berkat jongi bar ha kani ka proses balad bar ha kani ka proses kani ka lenti ban yo pediang ya kita ki jing don kam ladakan niam lani kajing nyet kadai shi benta ha kata ka proses ha kata ka lenti ubrieu udai ban pediang bat kedup ya ka namar kani kan ya rap yo ban yo pediang ya kita ki jing don kam jong kajing em ki balong ka jing kot ka jing khia bat kom ta ter henrei hakani ka jing nyet compare la kalong ka bakumno la kalong ka bajendong la ni jerliu la ni kumno ka bible ka kren henrei ka ka bakong san ka de ka ka ba nga shimet ngisngo la ni tang ka ka ba ai jing hun ya ka shimet kam da pher than kumno ka bible ka kren phang ka jing khu la ni ka hok wala da ngim kot pura la ni ban bot pura ya ka bible ka hikai henrei shushim no tang ya kita ki besuk ki bangila ban le bat ngile ya kata kan a jing hun kan pendap fulfillment ya ka jing em ka jangi penban ka bible ka kren shai batang kita ki bale ya ka monuk pa ken yo ban le chaka besut chaka hima jong try Matthias lanong banyo kharap huai ka ong ubrio baro obakhat yang atrai ban yo rung shapo ka hima ki beneng henrei tang kitu ki bale ya ka bau kpa jonga ubahap neng ukwa ya ki banle haka positive psychology ki ong ba compare lada pinget kristan bat lada kata ka jinget jong phi ka yarap ya phi ban yo ta ka jing im babha phin suk phin kemen ha ka jing im le ya kata kam da pher than kumno kata ka jinget jong phi ka long ma kam da pher than kumno kata ka jinget jong phi ka long lada ka long ka ba jendong la ni ka ba jeliu lada ka long ka ba khlan ni ka ba tlot lada phi le lut ne phem le lut ya ka bible ka ong kam le tang ba ka ai jing hun ni phi ka ai jing suk ka jing mut berkat jong phi la smu hun ba phi la pendap ya ka kamram ha ka ba dei bat ka jinget le ya kata kala biang henrei ka bible ka kren chai ba tang iwe pop ru inom yo ban le drum sot ha ka hima jong blai jisu ong ba tang kita ki ban le lot ya ka ba ukpa umman tang kita ki ban yo em te perkhat tungin perkhat jengai ma tungin perkhat jengai hatu ngile kumno ya kata ka jinget jongi ngile tang kita ki besuk ngi kentat no ya ki ba ngile tang kita ki bala ya kita ki ba ngimla la ningum kwa ban le ngimle tungin perkhat namar ka jinget jongi ke kristan ka long ka ju ka jinget kristan ka long ka ju la dei ha kamrathia ha ying sija ha office ha school hangno ka de ka ju omla bon pania pher dei tang bangidon ha ying mane ka jinget kristan jongi ka pher ni kran ki breu da ka jinget ni rekhe ha bangidon shabar pat ni long kong pai ka jinget kristan ka de ka ju kajingat jengi hau jisu kadai kaju ladan ngidan hangno ru kadai ban long kaju
kabaar hatu kata ka jing mudur kata ka jing kermen jongi kadai tang ka jing mudur kabaar kadai hoot ka jing kermen kadai tang ka jing mudur lada ngimut baka kerdop syabeneng ka long ka bakeloj kalenti syabeneng ka long ka beret bat ka bakhem batang khendiat ki basyam ya ka ladangi berkat bakal lenti sebeneng ka long ka bakeloj ngi la mudur ya kata ka jing kermen jongi ya ka beneng bat ka bakham cerkei ban ya kata kadai ka jing mudur ya ka jing penem ka jongi ka bakham cerkei ya kata kadai ka jing mudur ya ka jing penem jongi kalenong ka bah nyo jong Matias kalenong ka dekat ka bar puar arpulai sngap ngan pule ka ong kumne haba ka sngi bishar ka poi ki babun ki ong hanga atrai haka kerteng jong mengi la kren ya ka khubor jong ublei da ka kerteng jong mengi la be no ki sibun ki ksuj ban ngi la le sibun ki kamba nang tanga ong haki ngam ju itu ya phi ki let no nanga phi ki breu ki babaman nu ka jing sher khai ma baladangi puson ni ka ne ka khot nila ban kali hatu kini ki breu kim tip ya ka e ka bakile la kalong ka babhala ni ka basnio hatu habaki dang don ka ni ka pthaya baki ya lap e ka tien jong blai ki train ka banta ka kam ka jong blai hatu kim tip baka e ka jing im jong ki kalong ka babhala ni ka basnia balada ki yeng ha kata ka khet bishar jong blai u blai un so ong ki le nyong ami thu ipi bat ka juba le se kan long ha ki hartli ki banta ka baning kong ka de bale se baki im ha kata ka jing mudur baka e ka baki le kam don jing ye pher le ayu da di khendiat le ayu da tu khendiat le ayu da wat burom khendiat le ayu da kwas pa khendiat habang ya kit ya ba ya kakam ka jong blai ban ya a sha kakam ka jong blai kan le ayu kam le bat le se ka ba ka daw ka baar ka dei namar bala thang narsaw ya ka jing ma tip lam bat ya ka jing pasyaw jong siam ko kem yo smo sho namar la set kelut ya ka skor jong ki bat kim mon sho ban sngap ya kata ka sur ka jong blai bat kabalai hatu kani ka jing kermen jungi kadai ka jing mudur kabalai kadaw hoot ka jing kermen jungi kala bandai tang ka jing mudur lada ngidon jing kermen khlam ka jing yaj bat khlam ka jing yaj katu ka khat mane ka ba la yo ban pule ko ong ba ka jing ka kini ki lai ka jing kermen ka jing yaj bat ka jing yaj ka ba kham khrau ka de ka jing yaj bat ka jing yaj ka ya trei rengkat phemla ban shu kermen bat yai kermen haba PEC ya ki para breu Pemla ban yai kermen haba pemdon jingej ba ublei ula ban le ki ba krau ha ka jing em pi hakini ki sngi kini ki por corona menta ki la ya ka tu kan ni banai bon ki jing ya lap ni la yo sko ba ki lap shpang ngim dei ban shap tieng ni dei ban kermen how try hendrei ka jing perkhat ka jonga pat ka dei ho ni kermen how try ho ngim dei ban shap tieng hendrei kumno pat ngin pensisha ya kata ka jing bam shap tieng jongi kumno ngin le ban pensisha bang ngim shap tieng kadai bangi pen i ha ka jinget kadai bangi pen i da ka jinget tikum ta ka jing kermen bat ka jinget bat ka jing i kidai ban dot ya rengkat te kumbanga kini ki lai tli ki daw le se ki la ban penwan ni kan berkat jong pi ba banginom em haka jing mudur ma banginom em le se ngi ongi kermen how try le se na do ba ngila tip yo try ngila sedang wan bot yo try henrei uji super om dan na ka do no jongi ngimle lot ngile tang ya ka ka bala tang ya ka bas ngo tenat tang ya ka bas ngo bha ka man sim ngimle lot ya bara le se ngi mudur ya kata ka jing penem jongi bangila ngila pen baptis yang ngala bot yo try ngala shimbanta ha ka jing khawai jong try bat kom ta ter le sia ka taru ka dei tang ka jing mudur namar bangim em ya kata ka jing em ka ba ai lut show play tungin ai lut tungin the lut show jisu ya ka do no ya ka jing mudur berkat bat baro ka badan hangi stang ka tu ka ni sngingin sa khliap no yo new snam arajar pho bat unsalet no shon ki bam jukut bat nga kentu ai men sim yangi baro ki badan hang ni ba tungin penkut yo news nam ngin penkut yo news nam wala dang ilaya chibun ki hau news nam bamenta
tungin penkut yo ni senam dak bekut jing mot bangin IT lot how Jisu nginom im shu kata ka jing mot dor ba kata ka jing kermen jungi kami na kata ka jing dei ka ba im mot Jisu kata ka jing kermen jungi kam dei ba hap don manor ban ong fi kermen tu ya kermen tu kermen how try ndai ka dei ka jing kermen ka ba mi na kata ka jing dei ba im bot try Jisu ka ba dan ha ka do nuot jonga ban jong pi Tina ka banta ki tu ki banget hau tra Jisu na ka banta ki babuat hau hatu ka ni ka jing kermen ka dei tang ka jing mudur na ka banta ki tu ki blabuat bar IT baro hau tra Jisu ka ni ka jing kermen kam dei ka jing mudur hendei ka dei ka ta ka jing shai men siem ka basmur bat tikna wala dang yempat yo I hendei ngisco kemen ba u Jisu un sanyat no ye ki umat jungi baro larangi pulih naka kitab jing penpau ka lenong ka bar puai dekat ka besau Jisu hang tu la ong bau Jisu unsanya noi ka umat jungi ni kermen scam bau Jisu hakwe ka singi unsanya noi ki umat jungi baro naki kamat jungi unsa pen khia ya ki jing pang jungi baro larangi pulih Isaya ka lenong ka basan pulai la ong bau la ba ya ka pop mo khun lang bro jong blei lo long ka jing kenya na ka banta jungi balapan mong lapan jingam snam ya ka ma jong u bada ka jingjam snam jong lapan khia ngi kermen scam kata un sapun steng ya kita ki jingket jungi baro na marba usuma su kher sa phang jungi ning kong Petrus long ka besan de khat banyo ko ong sa phang kata bot un map no hip hop jungi baro habangi pla ka baning kong jong ka sithi jong yones ka long ka baning kong de khat bakhat ka bakhandai ka jing kermen na ka banta ki banget kam dei ka jing mudur henrei ka dei ka jing shisha ngi mudur shapang ka jing penem jongi ngi mudur shapang ka jing pen khia jongi ngi mudur shapang kata ka prthei ka ban sawan ka beneng ka basawan kam dei ka jing mudur ringi kermen scam na mar ka bible ka ongam ta bot Jisu ro uhikai kumta na ka banta jongi tu blain kor khui ngi nam ta kini ki kentien ki bakhandiat ha ka ne ka step but ai bakan long ka jing ai men sem na ka banta jungi bangin perkhat arsian lai sian chphang gani ka jing kan men bat ka jing et jungi yo le sengi im tang ha ka jing mudur le sengi im tang ha ka jing posnia bangi la yo jing pendem bakir ni kermen hau blai haba ka jing im pat kam ya dei e ru em pan ko gospel ka jong Jisu Christ tungin duai pajungi bahab nangi sngongo eme ha ka ni ka step nam takini ki kentien bakodor ki bangi sngongi duai man ai jingkermen hangi ka jingkermen ka bashisha ko try ka ba mi no na ka ktien ka ba em ga jome habangi pule ka ne ka ktien habangi plate yakini kisla jong ne ka ktien jome ai ba ka munsiem jome un kran yangi un persiao ngi pen iyangi ka jing hisha bangin ka la ka ba mut no try bangin wat ya ka khamat jome kat bangi dang la ban shem me ko try ngi de duai bangin pen kut shisha yu news nam om ha ka jing do jingkermen om ha ka pop om ha ka jing ele persha me om ha ka jing artatien om ha ka nu hanrei ha ka jingkermen ka baskham bo Jisu yang apa dingi hadu kata-kata try dua nak benta jungi baro men kerkhu yangi try kerkhu ka jing im jungi man yada man ri man sumar keringi ko try bam man long ringkat bangi hadu kata ka jingwan arsien jeme hadong bengi yo I me mar khamat ko try Jisu ai bangi ni ai kermen scam me ko try baik ni baro ngi dua ka keteng ka jong Jisu amen to blain kerkhu nak benta ka buram ka jong Jisu amen Ngang yo play ka ka por lang baga ni ka por ka bala kran na pedang jongi ka jing maham na ka banta jongi kum ki Kristan yo ba gi long Kristan ha ka jingem ka jing mudur yau Jisu para pangai tungin long ki khon ki jong play ki bala shem shisha yau Jisu da ka jingai ka jara ka jingai pat ka jingai kam dei ka bayo I ka dei ka jingkermen ye ke bangam yo I taru ka ba ka tien jong blai ka hikai yangi to par bangai ngin mi ne ka jeseng ngi don ka kubor ka bakra shaka perthai bangi mane yo Jisu ubalong ka jingkermen ha ki por paro jong ka jingem ka jongi ngin penwan no ka jing shakri jongi ne ka por da ka bangir wai ka jing wai ka balai spa sa ka jing wai ka balai spa sa Kawang shem kerteng Jisu try breu ka sausi bat kuslai ka jingkman bat jingtengen un ai ra ru kat sheba pilej shem kerteng Jisu try kum ka ste ka jingyada
hapeteng ke jing pensyoi jing thala pai syutrai batu duai kakerteng bakodor jing kermen jong ka perthei kakerteng u Jisu ka jing kemen ciunom hapneng kakerteng bakodor ka jing kermen jong ka perthei tungin jing langi ruai ke jing ruai ka balai spasau hadin kata nasngawaban khot yai balu barwel tham in wan shikmat in yo ban bu ke jing duai na ke benta ke jing aingu ke balalum ha ke ke por bat kom joru ban aingu yo blai na ke benta ke jing shikri ni ke por bat ban kerku penwai ke jing duai ke balai spasa Tim kerteng Jisu utrai real kasih mat kusta jing Ablay bukpa yung ibahab neng sa sisinpat akan ikapor kabamenta ngay ngoy atray mela sya yang i habang i gaban rong kayong bakantang kajong me akan ikastep ngimat ya kijing ay kajong me ngimat ya kijing kerku kajong me kan rabe akan ikastep lama kaktin kakubor no syakri kajong me ngimat ya kijing kerku kajong me lama kijing ruai kibang idwai ngimat ya kijing kerku kajong me lama kaktin kibang ipulin kaktin kajong me
Bahkan ni kapor ngiwan man ayo ya me try. Ya ki gay barok ko mele akan ka step komentar. Ka jo kapor doai ka kapor nam ta ki jing ayo. Ki ba ngalum ka ni kapor try. Ker khu ya ki. Pengketang ya ki ti ki jong me. Ker khu ki para bangai iwei pe iwei ki ba no akan ka pra jing show. Ker khu ki kam ki rup ki jing tai ka ki ki. But kam tam try ki jong ba man same ki jong ki. Ba ka why no jong ni jing shakri jong ni ka step. Atau dah ai bagi jangan kepada biang ke jong play ubah kon yang Yesus Kristus lah siap Allah keding plan pada kipop ke jong bagi jong hilang baro kejeng kepada kau selai ke jong play kupa nama jukut siapa jukut bagi Yesus lah bertiang bahun bertiang apa pensai bol ke jong mesti berkot bagi ni kilai away ke jong kat bangi hakan ni kapok komentar bagi lu khoi kan sat tak kepada nadu bentar sikit ata bam jukut amen amen